Let's go. Kacingkan at kabajur bha kabadang kibiang haki banta basyate jongka Libanon hadin bagi sipai Israel kila siat yakinong yaki kibadawa ban wengno yaki katkum kacing tekular matsange yasiat hakane kacing hirtma ke Israel kumba arpo arngut kibreu kilayap kumba chispa arpo sangut kiwipat kila masaljur ong ki kubor ke kot yakie jongkari Libanon hadin katukan ni kata jongka tei kacing kanat kabala penyapreu nakaliang ka ying jok presiden kari US kalapet bena baka Israel barka Libanon kila menjur ban perjalan ya kapor ba kisipai Israel kidai ban mino nasyate lam ingi jongka Libanon hadu ka khat tarik ubnai feb arjar arpusan kane kalong hadin baka Israel kalapan por susu palat ban kapor balabu tanrai ka ba henru posngi balabu da kecing sange yasiat kecing ya tekular ka balapen kutno ya kecing ya le hapadang ke Israel bat ka Hezbollah ha usnam kat kendai pesan ha kabakut jong ni ubnai disembar ka Israel kala pensai baka dangdon kambun kapor namar ki sipai Libanon kimpat khanglat ya kileno Hezbollah banyo biang ya katei kajaka henry ki sipai Libanon kila kentat bakimla ban penjari tat hadu baki sipai Israel kimmi no nakatei kajaka ka jing jong presiden kari Amerika kala peti kena ya kani kacing penjalan por haka kerwa daka boong kacing penbej hapadang ka Libanon bat ka Israel kabala Putin daka Amerika kandang terekam hadu ka khatra tarik ka kerwa kal kedauru ba kacing yakran kin sedang haka jingwan pai biang menta usnam ki koidi leno jong ka Libanon ki bala syakam haka por kacing ele kacing syatembor ka bapenya priu kalap thei namar kacing yakhi kila no Hezbollah kila penher lama la persang bandrung syekatu katni kisinong bandawa baka Israel kan kongu ya kapor balabu tanrai ban wengno yaki katkum kacikhen jo katanat ka kot ka khia jong ka Libanon kitei ki bayap kentup yaki henru ngut ki kenthei bat uwei usipai jong ka Libanon ki sipai Israel kila pensong nongrim baka tei kacing yaki kadei ka balale dakila no Hezbollah da ka bakano bakatei ka kanhun kala pen kiwien ban poi syadu uput kajing klumar kum kajing maham gi sipai Israel nikong kila set kuli shwa syajarong ban pen prai pajba ban wen ya kajing ma kiba kila sotu ki sipai kila kemro ikatukan ningut ki priu ki bala suba ban wan tambor ya ki sipai Israel u presiden ka Libanon u Joseph Ayun ula keren sikipajba jong kathan satei lamingi jong kari Libanon da kapapan skam biang ya kacing simkia jong kari ya kacing syar pat kacing long trai jaka ula kentu ya kinong josna bat perking man syania haki sipai Lebanon ki badang ya rap ya ki pajba bandrung sikatu kadne ki sinong ki badon hakaput unong elam jong kasang amal mumen kabaya trilang bat kileno Hezbollah ula perem ya katei kacing pembor jong ki sipai Israel da kabaong bakatei katei kacing khot ya kiri ka pertei baki penbor ya ka Israel bakin mino nakacaka jong ka Libanon ka UN ka lakhot ban wengno pura ya ki sipai Israel ban wengno ya ikhtiar ya le hakathan satei lamingi ban penpai biang da ka pasuk ya kiri pajba kibalasya penkerja jaka ka kenhun penne jingsuk ne ka UN kala mahamru baka cing ya kanat ka bakhamjur kala ban pu jingma ya ka jinglong jingman ka batlot hakane kathan ka jinglong jingman hakathan satei lamingi jong ka Libanon ka dang sakut hakaktem jong ka Unifil hajan ka May al Jabal ka balaya thu balayo sngaw ya ka jing sawas suloi bat ka jing pthei suloi hakastep sngi ublei katba ka jing yakhi kanangjur bon kiri pajba jong ka Libanon kila sya phaphet krat hakapor badon gaji kanat menta kita persang ban lek thai biang shala ke jong ki jingi sem watla katei kathan kadang don hapo ka jingkhanra ka bajur jong ki sipai Israel palat 6 million ngut ki preu ki bala sya perkriya jaka hakane ka jingale ka ba sispa khatar hajar ngut kinong Libanon ki dangla ban wan thai biang shala ke jong ki jingi sem katba ka jingkanat kadang ya piteng hakaput baro ar liang manla ki dang ya piteng ban yakun persya ya ke jingi ka badang ya chakmat klem da don dak AA banyo ya kacing penbej da kacing suk